I kill all sin neng ba per nai o Jason sa bao ha por se teng sen nhai can sai kê rêu cõi chôn hoàn sao nghìn trời ta chế số hoàn nghìn trời ta chế số hoàn nghìn trời ta chế số hoàn ôn ya làm sao lại ôn ta Giêsu ôn hoàn ban rồi hà chênh mê bát neng con về cõi lai áp bát bát anh em kên her salam o sim ngên tre ta Giêsu an ngên tre ta Giêsu an ngên tre ta Giêsu an ôn ya làm sao lại cả par se ôm nong lê cô rem o ai bài ngân lại em has ngập trên per ta ba o an to yen ya ban tan ngên tre ta Giêsu an ngên tre ta Giêsu an ngên tre ta Giêsu an ôn ya làm sao lại có rêu ngày tham per thế đồ ai tổ tre ya lap sa rai namar o trai o la chan wan sa yen ya pe on lam ngên tre ta Giêsu an ngên tre ta Giêsu an ngên tre ta Giêsu an ôn ya làm sao lại program Jubilee Dagasi ngaswam berpadu sekretari seberapa penai jimpa berapa. Pastor Sherman, kini kalau ngap program ha kini ka step, inyo ya penyat ya kajing ya seng, dari Rev K Nongpluh, inyo pan pule, pan duai,
ni Irbren ai bor ban suk thaba ke jingkren kot now secretary jong kabran nang tangin lum ke jing ai ngu kat bangidang lum ke jing ai ngu ngin yo ke jing ruai kerpang na ke jing seng khna jong kabalang presiden NONGSTOIN group way standing choir Nongkluh presteri standing choir NONGSTOIN presteri standing choir BSI Shillong Auxiliary nang tangin yo Nongkren na i Rev K Nongpluh ibalong i Vice President Iba Mensua jong ka Bible Society of India Shillong Auxiliary jing penbana nakaliang jong ka branch bat kumju na ka jong ka balang bat kijing penwai Reverend Charman kita kilong ki jing penbana balang kot kat kum ngin program kulespun Ngidap dah kejing senguk ke bakra yo boleh. Ubala penyo padingin ke step kum ni kum bakalong. Ke step ke sengi ke basai bat ke basit ru ngila bandong. Ya ke bangi yo bani lumlang kum ni kum pailang blasus pa ujung try. Ha ke ke jaka hane ke balang hang ni han NONGSTOIN. Ngu yo boleh lo ke kui ngi kum ka Bible Society. Lang ba ke ni ki jelenti ke jong ka. Ki san poli ki snem hak ba mentau snem yo ban ya rakhe ya ki golden jubilee jong ka jindap san pol snem ka jong ka ye ngo yo blay bo blay la ka khui ngi lang ba jong ka jeseng na do ka basdang ha ka bang yo brik do lang hang ni kum ki nong kit kam ki di khat ki ba day ki member la ki jong ki benta ba pair jong ka branch ki nong kit kam na ka branch na ki area kum ju na do mensi balai lembat ke dikit sebelah jit kerpang nagamta kene ke skiblai hane ke sngi mar kene ke mut ka ke snem ne ke jaka ngingo ya blai bo blai ke khul bai program ba pair ya ka bangil yo ban pendep nadu men ke janmit si balai men si thodeng ban men ke sngi ban manta ke step kene ke sngi pat ula lum langi bla sispa ujung try ha ka bangil yo ban song lang kum ne Hakane ke pelau lembar ke ying mani hakane ke balang hangne NONGSTOIN kumta nagamta ka Bible Society of India NONGSTOIN branch ngasnyo ban sim ke kabu ban priang sobha nagamta jongpi I we baro kat ki belewan manta hane ke skiblei ke jongi nakalong nakaliang jong ki nongkit kam jong ka branch kumju naki area ke pair hapo jong ka NONGSTOIN branch Bible Society kum ka jingtip ha ka bangi don newtuli ki area Bible Society hapo jong ka ka NONGSTOIN branch ha ka ba siwan piang sobha ya bro ka nongkit kam jong ki branch bat ki area nang taru ya ki baro ki blarung member sha ka ka Bible Society bat kerpang ru ha ka step ya piu pailang bala sales pa jong dry let's say dan apa yang pi kita long ki member jong ka Bible Society bat don ru let's say kita serang rung member bat kum ta ter kita empat rung hari yang so hai pi hari ke step jani ke si bat kum ju hari ke step ye siawan piang so haru naga benta jongi ngi don lembat ngi hari ke step nalor ki pastor ki belong ki nong Christian ki nekit ya ba ekam ku jong blai ki don ru ki we pakai nong serai ki belong ki teman pesan ki dikot kam di balang ki rangba balang bat ki nong lam balang hala ki jong ki balang ki pair ki bangi don yang subham ta jong pi kum ju o ki piang subharu ne ke step nakam ta ka jingdon jong I Rev K Nongpluh ubadai former vice president jong ka Bible Society Shillong of India Shillong Auxiliary iban saai ke jingkren hap deng jungi ne ke step bat kum juro ka jingdon jong I Rev BTS Langsti Ubadai Secretary jong ka Bible Society of India Shillong Auxiliary yang sebham ta jong pi pastor nak ta ne kapor ke bakoro ka ba pi lapelaj kapor ku dor jong pi bane dan lembat ngi kum ka jingrek he ka jinglek men jong I kum kan NONGSTOIN branch Bible Society hane ka jingdap san posnem ka jong ka o ngi piang sobharu ya barok kat ke bedan ki yingisem hala ke jong kisnong ki balang ke bagi dan kat ki bangla ban yo ban pait ban khmi madagasni kum jingtip nyala pen bait ro bai ke ka jiseng madagasni ngin ai like telecast lang ba ke good news TV jong ka jiseng samla
jongka snat sepngi ka jongi kumta wala bun napi himla bedan hakene ka jaga rengek langba ki yingkisem hakba pidon pinio ban sakhi ban snga ban skor ya ke ka ba kum ka Bible system NONGSTOIN branch mendagasi ni don ya kene ka jiseng hakene ka jaga kum ka jingrekhe ya ka jingdap sanpo snem ka jongka je tungin wan haneka sep da ka jingkimen ban sakri yo trai da ka jingkimen tien ka jong blai ka ang to ya kan or sotnat yo trai phi ka berthei baro the sakri yo trai da ka jingkimen to wan khmat ju ka jingrai to tip bo trai ulong u blai long mo bala chawingi mat ni long ki jong u ni long ki breu ki jong u mat ki lang brat ka jaga plang jong u to rung se ka khadap jong u mat ka jing aingo mat se ka plau ju u da ka jiro to aingo yo mat ka khu ya ka teng jong u na bau trai u long bo bha ka jis ne jong u ka ne bom je khot mat ka jin si sha ju bateng la pateng ban reu ngin sayo snyo hakaban ilam hakaban pulin aktin ke jong blai ke bala pen snyo ngi des ketjingi kata i reben ai borsuk thaba hakaban se semi ke benta ban ilam hakaban plen tin jong blai ke jing duai te swaba me in simne ke benta ngine peteng ke sekri jingi blai dak ban snolang ban ruai ke jiruai ke basau ka jiruai ke basau nagane ko jiruai ko pen krek kerpang le sedan pen je pi bam padio ko pi phila ban yo ya ne ko jiruai ka bal pen krek Claudio Jesus Christ o trai e baro nam do e baro nam do Oram ban bo
กาปอในรูตัวเงตัวก้อยงูอาตัวเต็มอันโบBoram ban boram yao. Shwa banduai hak nika por ngadon ban pensngau khendiat na ka tien ka jong blei ka bangila ban shem na ka kitab Leviticus kal nong ka bar phusan ka dekhat ka ba shipho ka banta ka baningkong badru ka dekhat ka ba khat phra ban puliru na ka gospel ka jong Lucas kal nong ka ba saw bat ka dekhat ka ba khat nyau hadu ka dekhat ka ba khat khandai ki kentien ki ba ong kumni bato pen kentang khoj ya ka snam ka ba san pho Bato penbenai ya ke jing pelat lod hakari ya ki khon ki hajar jongka baro kanlong ke Jubilee ya pi to pinle ya ki hukum jonga bato sumar ya ki jing bishar jonga bato le ya ki enda kumta pin yo shong sok hakari lai te ho jisu Ya ka kitab u Isaya unong itho lupa bad haba ula pliet ya kata ka kitab ula shem ya ka jaka ha kabalatho umensim utrai uhanga naba ula pensle yanga ya ka banyalap ya ka gospel ha ki baduk ula pha yanga ban penbena ya ka jing pelat ha ki balaset bendi bad ya ka jing penpet pat Hai ki ba matla ban pelat no ya ki bala ban ka shitam ban pen bena ya ka snam badiang hun ka jong utrai ini le lang ha ki jing duai ko kpa jongi ubah beneng ha ki jat ki ba khoi ki jong me ni wana try ha ki ka step ka ba pernai ni ngau ya ka ban ai ngo ya me ko kan rat ya ka ba me mela donring kat lambat ni Nado kabas dang jong kani ka jing rakhe ko kan rat ya ka jing isn a ka jong me ya ka jing lebha ka jong me but ya ka jing kurku ka jong me ko kan rat ya ka Bible Society of India NONGSTOIN branch ha ka ba twa jisu mila donring kat lingba kini kisngi kisnam baro kibala ya ko pa but ha kani ka jing rakhe ko kan rat ya ka golden jubilee Ya ka jing dab sanpau teli kisnam jong ka jing pentelun ka branch atrai ki kam ki jong me lingba atrai jisu ka Bible Society ngadwaya blay ka ba me mendon ring kat atrai nagam ta jongi lingba jong ka ni ka sngi ko kanrat ya ka ba me melawalam lang atrai yo pai lang jong ka branch ko kanrat Naki area ki ba pher ha kini ka balang hang ni han NONGSTOIN ko karat namarata try jisu ngas ngau ya ka ban ai ngo ya me ngadwai try ya ka ba me menang kur khu shu atrai ya ki nongkit kam jong ka branch ngadwai blay ya ka ba me menang kur shan na kam ta jongki ya ka ba kinang la atrai ya ka ban pentelun ya ka kam ka jong me na ka way ka por ka way pat ka por ngadwai ru atwai jisu ya ka ba me mendan kat atrai ya kinong yalam jongki area ki ba pher but ki the heart ru atwai jisu jong ka branch baro ki badan hangni but ki bomla ru atwai jisu bandan hangni ngamla ru atwai jisu klem da kan mau ko kan rat ya ki to ki
syakri ki jong me ko krat ki balong atrai ki nong sedang ya ka kam ha ka branch na do ka ban ning kong ko krat ki bom la shu atrai jisu ban don hang ni ki bom bat ki badang la ru atrai jisu ban don ko krat Kedua ia keba me ko pa men kerku na ke benda jongki ko kenrat ngai ngo ya me atrai kom ka branch kene kalong ka sakhi ko pa ya ka keba me melapha ki senran ki jong me bahaba me ong ko kenrat ki let ka perthai baro bat ya lab ka gospel ka branch ko kenrat halaka jong ka bor ka ba me mela ai haka ko pa Oh kelale ya lah ke jong ke benta ya ke ban pen priang ya ke gospel ke tien ke jong me syaki jaka baro atwa jisu ke bakum ke jing alam ke jong me ko kenrat ngadwa ya blay ya ke ba me menang kerku yang igom ke branch ko kenrat bangin long shisha atwa jisu ke jing ubi ha ke ni ke perthei ko pa ba atwa kum ke branch ngin long ko kenrat ke jing shai ya ke bangin yo ban pen shai ha ke ka perthei ka badum ko pa ni ai ngo ya me atrai ya ka jing ba ka jong me sa shisin ko kenrat kan he ka ski ablay ha ka bangin le wan lang kum ni ha ka ni ka jaka ya ka bangin yo ya ka ban pendan burom ya me ling ba tu jisu ki program ki ba per namarata trying adwai nadu syakri ujong me ubayalam ya kan ni ka jing syakri ko kenrat ngadwai tu jisu nakam ta ki kwaya ki ba per ki balawan tu jisu da ka jing pen kre ko kenrat ya ka ban yo ban pla ya me ling ba ki jing wai ki jongki ngadwai ya ka ba me men pen kentang nakam ta jongki ko kenrat ngadwai ru ablay ya ka ba me men kerku kam tam ko pa Yau syakri ujong me uban sa yo ya ka ban yeng ko kenrat ban pla ya ka tien ka jong me ngadwai ya ka ba me men pen kentang yau syakri ujong me ko kenrat ngadwai ablay ya ka ba me men don ring kat ru atrai yau pailang ujong me baro ubadan ka ni ka jaka ko pa pen kre ya ki ya ka donot ka jongki bakin yo atrai ya ka ban tap ki donot jongki ya ka tien jong me ka ba me atrai men sakren hangi ngai ngo ya me atrai sa isien na kam ta ka pon na do ka bas dang jong ka di jinseng hado manawai no hakakerteng jong jisu ngadwai ban lapan menta bat shadu ki bom chukudro amen to blay ni ka khoi ngilang baro da ka bangilyo ban skap bat score ya ka jing pule ne tin ka ba khu ku jong blay lemar ka jing tu wai ka bangilyo leng bau sekri jong blay menta yin poi se ka bai benta ka ka long yin yo ka jing kren lengkot now sketchy jong ka branch ka tai Mr. Yes Milan lengdo soha Akaban nengkong Sewan aingu ya ublay nakamenta kan ni kasnem Golden Jubilee jong kan NONGSTOIN branch. Kum ka brand kim la klem da ai ka burom ka jengu sa ublay. Ngim la ru klem da tiang burom ya pi kum pai lang bala suspa jong trai. Ka Bible Society of India NONGSTOIN branch wat la kaladap menta la san pausnem menta ka sngihi ngimla pan sange no ya kaban ai ya kejengkren lengkot ya kelentia kijongka ngamut pen ong ba ngin pen sngelut hapi ya kelenti kijongka ini san pausnem nei nakasnem sikasnem nakapor sikapor kikun kikti kikun kiksiu kijongi kinang he kinang san kim tip yaka e ba upa ule kim tip yaka e ba kakmi gale kim tip ki men ki jongki ki le gerpang nak mentak contribution lani ke jingeno senyang jongi kum ki kmi ki pa sya Bible Society nin kasngi ngilayo ya kapan penkup burom kumto ya ki syakri ki jong utrai nakata kadau hi ngikwa pen sngau lengkot sa sisen pat
hakan kapor ya ka jingsang jong ka Bible Society markidon sibun mano balong try ya ka Bible Society kidon ru ki bakli wat ya ka judging long membaru nakata-katao ka Bible Society of India NONGSTOIN Bran kampat pensange ya ka jing pencai lengkot ka jing pencai paidba habdeng ibakum gini kipor man kasnem pangingi penlong annual meeting ngiju sait penken mau syapi ki para bangai te hakani kapor watla kalong kapor kaba saat hakani kapor hendai sibit sipangin samat pat yaka jing kriat te kalong kumta hikani kapor kabangingi ngeu palangi layat ikisan pausnem nengi mat ya kibakum kita Tika Bible Society of India NONGSTOIN Branch kalastang nadu kasnem katndai spa nyau pusan hakan nyau terik benai disembar ya kabalawan pli hang thi kabalang presterian new NONGSTOIN mat kibalang kibalaya so sya ka Bible Society kidon santeli hakan ne ka NONGSTOIN Branch hakiwe ki bran ki la bandon kambun gumngi hang tei hasilong Te hangi kidon tangkini kakan hun balang presterian ka balang ublay ka CNI ka Baptist Bat Assembly of God Church kabaar ka NONGSTOIN Bran ka don nyau teli ki area bat kita kilong ka NONGSTOIN area Nong Pendeng area Nongklau area Plang Diloin area Mau Ech area Pathar Khnang area bat new NONGSTOIN area ngi hangne ngi khot area kiwei ki bran ki khot ki unit kabalai hakane ka snem ka branch kalayo bansam ya ki kotba he sya barok ki nyautli ki area gumne NONGSTOIN area khat artli Nong Pendeng area khat artli new NONGSTOIN area khat artli Pathar Khnang area khat artli Mau Ech area khat sautli Plang Diloin area khat reutli bat Nongklau area arpauteli te barok ki bangiliyo kalat bansam kumbaka auxiliary kal ai sangi ilong khandai phuprateli kabasau kit khot ki banne ki balaklat ha kanika snem ki don chi khat nyeungut nak NONGSTOIN area ki don saungut Nong Pendeng area ki don arngut Nongklau area ki don laingut new NONGSTOIN area laingut Pathar Khnang area arngut pat Plang Diloin area laingut di barok kilong khat nyaungut kawasan ki klong labeltin balayo bansam sya barok ki area nadu ki por pamenswa bat hadu kanika snem ka pamenta kilong sau hajar nreus pa lai sau hajar nreus pa lai kawan riu ki jing aingu balayo lum tang ha na ka level tin ha kanika snem kami hadu pralak khandai hajar arspa khandai punriu pralak khandai hajar arspa khandai punriu tang nagi level tin kituk bangi ngiano senyang halak kijong ki ying da isi tangkai ar tangka aingu yo blai kawaneu kacing wandrung membar habaro ki judging long membar kata naduk patron hadu regular membar junior membar mentakas nem kidon lai hajar nreus pa san bukhendai lai hajar nreus pa san bukhendai nabaro ngiroi hakanikas nem kapapra kijing aingu balayo lum nabaro ki nyauteli ki area bat na ki katuk ane ki jingya sengken thai balang bat jingya sengken thai presteri kami khat khandai lak sau hajar sau spa arphulai tangka khat khandai lak sau hajar sau spa arphulai tangka la somit syak silong auxiliary khat sau lak tangka kini kilong kijing kerku bo ublay kerku yengi kebran ha kanika snem
Kabakandai, hakane kajing rakhe ya kajing dap san paus nem jong ka branch, ngila pak shon san spak teli ki souvenir ni ki thup sa jengkan mau, ki thup sa jengkan mau. Nakapentakan ni nga kerpat baladadon kitu ki bas ik ya kajing pule ya ki kot sa jengkan mau, kin skau ha ban thit, ba ngi kum ka bran ngi lalek kerpang, ba wat hakas ngi utrai ru. Ngihap ya kabandi. Syuk hakas ngi sajan riu terik ka branch kalayo ban penkup burom ya ki san pengut ki kolektor bat ki chief kolektor khandai ngut ki nongkit kam ka branch ki bala syong thaj khandai ngut ki nongkit kam jong ki area ki bala syong thaj khat saw ngut ki nongkit kam jong ki area nakam taka tem hajar saw hajar pneu pat prangut kinongkit kam ka branch nakam taka tem hajar saw hajar pneu tegum ta baro menin kasngi ngeliok ban penkup burom hadu khandai phongut kabashpeu kabran kala roy ha kanika snem hajar pneu laha kajing rung membar bat kumju ha kajing aingu kabakat way ka annual meeting kabasan puar kanlong ha kabalang presterian mauliden nong pendeng area ha kitarik lai bat saw benai mat hajar penyeu ha kanika snem hajar punriu en omdon annual meeting shu Nimar katem jong kajing long annual meeting kejongi hakani kasnem arjar arsan ngi sai long hubnai mat nrei ngi layakut pan penlong advance menta kumne kumangilong. Haswa bangan penkut kidon katuk ane kijing kwa jing syai sepang ki membar te kumbal ong khmat hakani kot souvenir ngi la persyang pan kenthok hang tu kat balak ban kan mau kat balak ban kan mau idon ibenta hang tu ibarit ibalengkot kijing pen kan mau hang tu kidon barok kit khot kijing long membar lakat tarungan pen sngeu pai ba kan kapor baka silong auxiliary nadu kas sitarik jubnai April hajar khatnyeu kala pen bej renti ya kijing long membar kumne kidon hadu khat sau teli sipeu teli kibangi ngiyo ya ki certificate nangta ki sau teli bade kinom sem lapan baik banyo certificate di banya sngeu banya tiplang wat laki kolektor siki area ki balang jong pi ki laju pensai henrei kidang don katukan ne ki bakwa jing sai pajba ngasngeu haban pensai kumne tenaduk katai katerik kaslong auxiliary kalapan baik rentik kumne pankong patron member life member golden pillar silver pillar member bronze pillar member permanent member bat senior member kini ki nyau teli ki jajing long member ngiju ai certificate bat kum keberan ngiju mendep ruyak program kejongi ba ladadon ki ba klat ngijus lek sngeu sen Asia ki ba haying ki ba sem kane ke dong kecing penbej enti jong keberan bat nakamta ki memorial certificate wedding certificate bat certificate ki toru ki long ki lat ki lenti bandrung membar syak auxiliary syak Bible Society nangta annual adult annual junior nangta regular adol bat regular junior kini ngim ju ai certificate kadu yawai ngasngau pun pensai kumne kidon katukan ne kibas ngau patsai ya kajing penpej renti jong pa Bible Society undia NONGSTOIN brand sepang kajing long member bat sepang kajing long delegate syaki bakum kini ki jajing yaseng kabran sinadu ki snem ki memensua hadin kala yaj ha kajing long member kajing ya rung member tingila penbej bah kini ki pau snem ki baleng
ya kita kiba lalong member patron life member ngim ju kham don kam shu panjit kum kidilikit kabar kalong ba kita hi kidai kibau dong ki mau shan kiba skem jong ka auxiliary jong ka Shillong auxiliary jong ka NONGSTOIN branch pat jong kiwei ru kidai maki kinong kersan ki mau shan ki mau krum nang tapat dai maki kibalong kita kit khot kibane syaka Bible Society nang tanalor kini kum mengila pensengau bertakidon segitu kiwei pat ki member hadu neutali kini kilalong kit khot syaka auxiliary kit khot sakibran kit khot ke area kit khot ki balang kum bangi ngetip kum bangi ngilayoi ya kijing penbaik terhenti jong ke Bible Society kita kelong kijing pensai lengkot hakan ke por to ublain kerku ya kijing pensai skor ke jong pi to ublain yarap kersan bor ai mensim yangi panang ne sakmat ngin sajam sakawai pat ka lentia ke jungi ublain kerku nak menta ke borom ke jong u amen Kublai Sibun Sekretari warap yang kijing bunkam ke jong pi pan penkrep penkrom pan bet penbiang nakam ta kene ka celebration kijing dap san posnem jong ka branchi henry pila la ru ha kene step ning ski ban aishu ya kijing tip kiba company ban company aishu yangi kum ki pailang khamtam ki tu ki bampat yo man rung member ha ji dei bat ka Bible Society jong ka NONGSTOIN branch ha ka bami gidon tu plain ker khui pi pada nget yilang baro kat ki bang liok ban skap ban skor ya ka jing pensai ka bai secretary ila pensai hap nai jungi kendiat nam ta souvenir ka ba mai i la ya thu ba kom ka bransi na ka banta ban pensa jingin mau ya ka ne ka snem Jubilee ka jing ke san post nem ka jong ka ngil su dei ban penmi ru ya ka thup sa jingin mau ki bang ki souvenir ha ka ba la da khen ka dor kalong ka ba remdor henre ngile kut na kalyang jong ka bransi bangin pelaj ka ha ka dor ka balai spa tingka te sebab ne thit ngai ken long ka jingkar khu ji mun toy sibu ne na kam ta jong phi na kam ta ki long din mandin ro ban tip ye ji sha jong ka jelenti ka jing thai kam jong ka Bible Society NONGSTOIN branch langba ki san pos nam ki balai no hadu manda ka si te ngai yen ya diang bat ban le ya ka ni ro Dene kapor ngi snobha sibon bangi danro lemban ngi ya kini ki southly ki crop choir ki ban sai ya ki jiruai ki ba kerpang ke jongki kata ka ji sengkena ka balang NONGSTOIN kata ka standing choir Nongkluh presbytery ka standing choir jongka Bible Society jongka standing choir NONGSTOIN presbytery berkumjuk ka standing choir jongka Bible Society Shillong auxiliary kini kin sai ya ke jiruai ke pang ke jongki ke wei hadien ja ke wei pat bat ha ke ju por kat ba kini kinang nongruai kwaya kin ai kwaya ke jongki nyen yo ro ban lom ya ke jing ai ngo ha ke ba nget ba ki volunteer oises ke ba ke balang ka pen bet pilong ready ha ke ban sim de ke benta ba ke jong pi ri kwaya pen sim ke wei hadien ke wei pat de kum ke jing pun kre dong ni ruai ka wei ka jiruai ka batang sir khot kan number ka khat wei ka ong ki sngur ki wa oblay hakmi ki tot ba ki program kin sok ki madani ubi bar bajangam ki se ki sabang ban masuk kat bang ni ruai ni jiruai ka pat e kwar ka wei din ka wei phit sabha ban long ready ban wan ha ka ne ka stand ka ban krek platform dal krek pang na ka ban da jong phi dong ni ruai ka jiruai ka ba khat wei Que skor que wa op le hai con mi que tôi bài ke bom krem ken soi ke madan el be ban ba jer ngam ke
say ke so bang ban pen soi tang mat ke so em mat slade nai kin ke ting ke ba me men de noi ke mar per te baron ban te te ai cam ne capre.
shi tong u sha ha ka ding na Jing shi tong u sha ha ka ding na Job jing ya le barom ha jing ya le long ki ba ya le ya ka man si a cha ki we in long jing shai in long ki
ki wei long jing shai min sim la sak ma wa la sha jing sha
Jing Dong Sha Jing Sha Sim trong na cầm chút snow kuslan Try udan hajan Nagalin tiyat kalong kabakim Di trong tu kapten yang na Laul obar ben uwan an kadong ngam berwan Lawan tam utray upam jurino lakat nongaren Ngan yaro yau ngan ben kraw yau Ngan nguman ngan den Bisa galing Pagkasuyay ling mo Hapling riklaw badak ng jingma Kitang maong ulok shisha Hakashitong shipa Udan ring dagat Senda chong na Umju ino yana Hapin jing kustai min sim usha Shkorke jing nuwai chonga Leman ka Shisha ulong Ubajan e chonga Junong ngan ngungan mani Yaungan yay Nak kemta kerja engok kembali aban lum ngasih paham kerpat Irwan SB Marngar man penketang. Tung ni lek lang au blai kicing duai. Ngai ngo ya me au blai bo pa jong ni ba beneng. Blai badap de kicing yi ba kicing snai. Ya kabamila penla yang i kum ke Bible Society NONGSTOIN branch bingin yo atrai ya kaban ya lumlang hapok ni ka ying
Mani jong kabalang Presbyterian NONGSTOIN para kapalau ke jongka. Nagabentaban mani ban syukri, bad ban pendon buram, yau kuon jong me Yesus Kristus. Ubalong nong penem, badu nong sius pa, yagi pop ki jongi. Nyaingu namar ke jong yalam ke jong metrai, yala ke jong ke brans, kabalak kenjo san paus nam. Penyaingu kerpang kini ke senam ya ke jong yalam ke jong me, ya kini ke annual meeting, bat kumjo ya ke jong rakhe ke jongi, ya ke golden Jubilee. Au blay, isngau banai ngoro akmat jong me kini ke stem. Ya ke ban penlaingi kumni, ban syakri lang ya me, dagi balang ki papier, ki bias no lang haga Bible Society. Nyaingo namar ki jingkar ku ki jong me, ya ki jing don kam ki jong ilang bagi sngi ki por baro, padhadu kan ega kelimat ki pamenta. Namar katangi walam ro akmat jong me try kan ega step, ya gini ki jing ai ki jongi, ki panlong ki jing Christian, nagabenta ka Bible Society. Kabaganang laa try boblay, ban pensapriang, ya ka ktien ke jong me. Haki benta, haki kitien, ki baper. Tu ya lam yang iha kini ke step. Benginang la atrai ke ban syakri ya meleng baju ni ke sengi. Badingi da duai kerpang, na gini na ke benta gini ke jing ai. Tu isnai ablay habak, ke Bible Society kan pendon kam. Hagano ke benta, tu isnai bukan long ke bekam kerau. Dagi jingker ku blay ke jong me. Batkin long na ke benta ke buram ke jong me. Tu isnai ban kerku try. Iki kepala no ho iki bom laru ban ai. Bikin ai lagi jong kemen sim ka do nut ke jong ki. Ni bu tiru ablay ke ni ke bentak barang sa jong jing syakri ke jong ime ke ni ke step. Hagi sang ti blay ke jong me. Hagi kerteng ke jong try jong Yesus Kristus ngi duai ngi pan. Mentab lah kertaru. Amen. Kublai sibun ya pi ki choir na ki soutly ki jing seng but when ki just kena but lightly ki standing choir. Kublai sibun ya pi ki jing seng kena blang NONGSTOIN ba pi long sisha kita senti ki ba ibi ki jong Chris. Kum ka brand si duai ba pi ni ai pu ye pi ngai ting san. Ha ka jim ko jong pi ha ka ban pendon brom yau blai. Kum ju ya pi ki lightly ki standing choir. Jongka Nongkluh, NONGSTOIN, Bad Bible City of India Silong Auxiliary. Kublai sibun da kijirwai, kiba bang kiba tiang kiba pil ay apne jini kapor. Yim dan ban siu kaliang da jong pi. Hari tang ka jing sangup ay kublai berka jingkit bok kiruyang. Bau brain ker kuya pi. Ba pi nang kiu seprang. Hakim ta prepare kam tam. Hagaban saki ban pendan buram yau blai lengba kisur jinwai. Mentangin poino sekawai pat ke benta hagata ke bangin seyok ban sngap berseskor ya ka jingkren ka khobor ke tinggi jongblai na sekri jongblai ke bal penbet kata Rev K Nongpluh iba long ta juga por u former vice president jongka Bible Society of India Silong Auxiliary pastor nagalangi kum karans kat nong idap dag jing sunguk ke bakrau Bagajing sengau danbak bangin yo yapi haga bakum ni kesngi kerpang ke bakum ka NONGSTOIN branch Bible Society of India haga bangin yo barekhe ya ni golden Jubilee haga bapi long atat posor rangba ubalaya bateng ki kam jongka auxiliary komjo tingi de sengau danbak sibon ban yo yapi ni kesngi banadu kesngi kebrangkong hi haga ba ngilapen bet yapi nagaliang ka branch ngilap yang sabha yapi Rai khamtam ni kesi, bapil dan markmat lembar ni, bari sesuatu piuhan ro, bari kun jong pi, mat ngirap gengs khamtam ro, ya ke kubur kecing jong blay, ke bapi bensam apa yang jongi. Di to blay ni kerkui pi, bari ngilang baro, kum ke branch, kum ke segri jong blay, ke dan menta, hari ke step, warap deng kecing sit ker anggeski, ngit to ngini pentuli, ya ke nur ke mesim bujui, ha ke pan pediang, pan sengap seskor pan pediang ro. Ya ke kubur kini jong blay, ke bau segri jong blay, udan ban sam, hapdeng jongi,
ha cái này cái step này cái gì thế xóa pastor in sim này cái vấn ta như này tiếng cái secret đã cái mình nói lang mình nói cái chuyện gặp art pura cái nó thiang ban sanya hau ban su ko ngô tiền buai ban su ngét cái kular ju ban su tip buang utrai Jisu ngi jame ngalamat bunsin yame Jisu kodor ngasenya tang hame nyen saban yang menerwai berkal keras ka jirwai kabar bopra con lô thiang ban san nhà ban sơ coi nghịch tiền mộ ai ban sơ nghề kê cổ la cho ngủ ban sơ tiệp mộ oin ô trai Giêsu ngài Yame Alamat pun sin Yame Giêsu cordon anh an san nhà tanh Amen na ít ban san nhà hôi Giêsu ban san nhà aslam ba côi đại ca chênh ngày ba ngàn siêu sum hai ca slam ca ba bên côi Giêsu ngài Yame ngài Alamat pun sin Yame Giêsu cordon anh ăn san nhà tanh Amen hoi chi san ngà hồn ban san nhà ban in o ke pa paro na o Giêsu ban cho xem chính em soi bài bài ngàn yo Giêsu ngài Yame ngài Alamat pun sin Yame Giêsu cordon anh ăn san nhà tanh Amen cát nôi ngà xeo phàm ngà lan anh ban số san nhà tanh hồ trai ôn nê ôn loi bom cho cầu làm ôn yai nệp treo Nongkren hoài Giêsu ngài Yame ngài Alamat pun sin Yame Giêsu cordon anh ăn san nhà tanh Amen
Reverend Kibi Snaitang, ibalayalam yang kena kejesang, but ibala pediang sengau baru kena kepor yang ya kabangan yo bansam kekitin ke jong belai hagan ke step hagan ke sengi jingraki pendon borom ya ka jingdap sun post nem jong ke Bible Society of India Nongstoin branch. Reverend Chairman, Reverend Kibis Naitang, sa chisin nga sengau banay kublay ya baro kinongkit kam jong ke branch Nadoi President, Reverend Dr. M.S. Nongkren, but Vice President, Reverend Kibis Naitang, Reverend Lambert Taba, but Secretary, Master S. Milan Lingdo, Assistant Secretary, Master H. Alan Khoi, Treasurer, Teman Basan, S.A. But I kublay ru ukan kapor, ya baro kinongkit kam, Jongki area, Jongki ke Nongstoin branch. But ngaso balai ko playro ke Singapore, ya irreverent BTS Langsti bari secretary Jongka BSI Shillong Auxiliary. But kum juru ngaso balai ko play, ya baro ki pastor ki teman basan ki ramba balang. But ya pi kilong kime kilong pa but baro ki badan na po jongka ni ke shetri jongka Nongstoin branch. Ai kublai itu kena ke por ki kwa per sautali ki balai kena ke kubor jingruai. Ke balalong ke kubor ke bakrau ya ke ba pilakren syupai ba ha kena ke step. But ai kublai ru ya baro ki bangamla ban jer ke tang kena ke por Kebla ya don ringkat hagan ke jesang raki pendon buram ya ke Jubilee sia jong ke Nongstoin branch Bible Society of India. Tito blame korku don ringkat ya ke balang baro ki badon hapo ke shetri jong ke Nongstoin branch. Kumbasan teliye kumbaliyo sngau bala report. But kum juru to blay unang karku nung ay bor ya pi nang ni shikmat kaban pinsdang ya ka new chapter jong ka jingmare thong kum ka branch baro kaway nang ni shikmat uniw blay uba pilay shikri uba ngira shikri uba lalan ringkat barasan potli kisnam on yay don ringkat nang ni shikmat mau unyalam yala ka jong ka kam hoy ni emagin kisngi ki ba etam kapertai kanang ki jingjan jar ki babon bat ngin senai kandu nang ne shikmat ken nang yai kala roi blai jongi om kala ulong ju bat ka tien ka jong blai ka banging ya don hakan ka por ka dang long ka ju menen menta bat chibom jukot itu blai nyo ban karku bandaring kan ya kalau jong ke kam ke jong u ya ke branch ban pentelon seprang banang penklain ya ke tin ke jong blay ban penpriang ban ai syaki breu baro ban lengba ke Shillong Auxiliary ke Bible Society of India ke bakana ya ke ban pentray ki kam ki babon ke jede bat ke tin ke jong blay dia kena ke por Tungin dia paino sekektin ke jong blay, ke babalu lebu ke donut ke jonga, ke banlang rusi banta ke kubor, nak ke banta ke Jubilee sia, ke badam kelarong, la ke pertai ke kela, ke kubor ke tin ke jong blay, ke nam kela, ngi mani ban ngi syakri yau blay ba em, u blay ba don bor, hagan ke por ngakwa. Banyaslok bat pi hagan ke por ya ka wei ka pang ka bangana sot ya ka na ka text katkum ka gospel ka jong Yohanes kala nong ka banang kam ikwa ban pelik jimut ya ka na ka text
Kabang al shim haga ke step nakala nong ke baning kong kat khat ke baning kong hado ke bakhat lai. Tengah ko aban pule ya ka kumba pratuli kit khat haga ke por. Sngap ke tin jong blai ka ong. Haga ba menang kong ula don uktin badu tauk tin ula don badu blai. Badu tauk tin ula long blai. Une ula don haga menang kong badu blai. Dau ula long kiai baro bat klemau amshina long ke ru kabalalong. Haula don ka jingem bat kata ka jingem kalalong ka jing shai jonki breu bat kata ka jing shai ka shai ha ka badum Henry kata ka badum kam pediang yaka lami ubreu balapa dau blai ubakateng Yohanes uneu lamina ia kaban pla bat unyo pla sepang utau jingshai babaro kin yo ngai dau uhi umlong utau jingshai hanrai lamina ba unyo pla sepang utau jingshai kapang pedeng kabang aku aban kren dengan kepor kelong u Jesu lane uktin belong Jesu ulang ka jingem bat ka jing shai lightly kini ki mat ki ba kongsan ki bang kwa bane kren langkot ha ka ko por u Jesu ka jingem bat ka jing shai tungin ya tuai u blai bok pa jungi ba beneng ngai jeng ha pedeng pai lang jong me ha ka ko por rangkat bat kini ka ji rakhi penon boram ya ka ji ya lenti jong ka nong jong ka balang ka jong me hangli ki Thai NONGSTOIN branch ka Bible Society of India ka baklap tap manta san potli ki snam trying aingo yeme melong blai bo kraw yalam la ke jong ka kam bat ngi dwai ba menang yalam nang ne shikmat bat trying it dwai ki pen kantang ya ka tin ka jong me ha ka ka por ka bangala pule ka balong ka kupor jong ka Jubilee ha ka ka por trying it dwai bo men simo ko jome on kren kita nut baro kabangi syong hagan ke por ngit wai ba bangin mi na kana ke jesa ngin mi rangkat ba ke kubor ki ban ngayai im ke download ke jongi bad ban pla ban sakhiya me trangi dwai kana ke por la rangkat usyakri batlat ke jome kana ke por shim karku penslayu ngira dwai ngira penkentang haka kertang ke jong Jesu amen amen ka benta ke banangkong bangin pech sepang uniuk tin o balong hiu Jesu kaba Yohanes ula tho ula record ya ganega gospel dakabo khot yau Jesu uktin u ei uniuk tin u deu Jesu ka kubor pedeng bat ka kubor kaba pa sepang Jesu kaba Yohanes ula tho haganega gospel Yohanes upandan kam daganega ktin dane daganega kerteng uktin syapang Jesu komuta uktin jong blai ya keba blai ula kran syangi keba blai ula kran ka pertai baro ka wei bat daun uktin la long ki baro pin pole gat khat ka balai da Genesis kalang badang kong kat khat ke balai ke ban reu khandai khat sau arpau barabusau ha ka banang kong une uktin la ne Jesu ula don na do bastang balathau ya ka perthei ka Bible ka ban pau bau bleu kuran syangi dau khon jongu u Jesu Christ Hebrew kalang badang kong kat khat iwai do lai but une Jesu hiula pen bena bakiktin jong ki one bag now blay now pa pule kala nong ba pra kat khat pat pra bat kala nong ba khat sau kat khat at bu sau kong kom ngamle ai ruem nalade hi bat kata gaktin ka pios ngo kamlong ka jong a hi Henry ka jong tauk pa ubala pa yanga la thoru ka Bible
bau Jesus Christ ulong kajing start ublay syangi haki ki baro kata kamot labore ya kajing start ya kajing temu kajong blay baro hau Christ kabadan kami kalau ban snowtu habangi pule ke tin kajong blay komno bau blay pelan ban pendep ya kajing temu kajong hau Christ pule koren kabanengkong kalau nong kebalai kalau nong kebanengkong kat khat balai pau Ephesus kalau kebalai kat khat ke basi pau do khat way Kolosai kalau nong kebaar do lai kit khat kini kit khat ki kren siapang kajing start kajing mayan kajing kan show balaburi how Jesus Christ ublay ulatmu how Christ Jesus baro nakabenta jongi ublay ulatmu kerpang how Christ ubolong niuktin but daw niuktin laong baka batay siapang Jesus kom kajipen pau bajanai bat kajingwan kajong Jesus bapen ya kajinglong bat kadur kajong blayukpa napin pule gospel Yohanes kalau banengkong lai dosan ke bangala pule mentan kat khat ke bakat sa bakat pra bat Kolosai kalau kebaan kat khat bat kendai kaong nabahau Jesus kata kajing dap baro jong kajinglong blay kasyong teli kata kamot yo bau blay pelan hau ne uktin ubanlong ublay hakadur kajong ubreu la umlong ubapap anrai lo sim ya kadur pam kom ki breu ban pen pau ya kata syaka perthai bat ublay ukren lang bakaktin syaka na perthai bangin tip ngin soto ya ka pelan ka jimot ka jing perkhat ka jong blay ko bangi ki breu hang bangi kwa habangi kwa ban pau ya kajing temu ya kanu ngikren bat dak tin ke bangi kren kiyo ai ka kubor bat kum ta ki response ya dak kubor ke bangi habangi kren kum joru habau blay kren sengi lang bau ne uktin bangin response yau blay bat ngiyo bau blay pau ya kata kadonut kajong usyangi bangin tip bangin soto ay ne blay o Jesus si sen ule kran baru Philip olong ngala dan bat me laslam kata bat pi bat mempat itu yanga ko Philip jar boleh yo yanga ule yo itu pa olong yo Philip ngala dan bat me slam kata yo bakane kalong nakabenta jongi ngalay kit kam ngalay dan benta ke Bible Society ngalay dan benta ke banya ai ban pen priang ke gospel yo bahado menta ngempat itu yau ne u Jesus u belong ktin hangling yo bau Jesus syuk u Yohanes habu tho u kwa ban pen pau yakini ki lai tali ki jinglong bakerpang kabang yo hau Kristisu kumuktin way uktin hakaji day barukpa long bau neuktin ula danlem baru belai haswa bantau ya kapertai poleru galasai way khatsan une ula long breu bat une ula dan nado bom jikot shabom jikot klem kajing stang bat kamdan kajing kot o Jesus la longru bakenja belai lane la longru belai nama la ong bolwa dan hadu menangkong badu belai ula long belai uba danru kaju kajilong kadur kom kajong kupa Jesus udan kaju kajinglong kadur belai kupa kabaar uneuktin kajiyatei bat kaperthai long bau neuktin la dan nadu basdang lane Jesus la dando basdang kaba Chris uya dan benta hakaba tau ya kapertai kat khat kabalai kabong dau la long ki ai baro bat klemau shim la long ki ru kabala long haka jingshisha
kini ki ke baro ki krenbe shipang Jesus Christ kebalai uneukten udan ke jidai bat ke jinong breu amtang bau uneukten nong ke jidai berkupa amtang uneukten ban ke jidai bat ke perthai batau bat ke perthai kebalai udan ke jidai bat ke jinong breu uneukten lalong kenja do angkakten jong blai kat khat ke bakhat sa utaukten deula kenja do how Jesus blai ula kelalong breu chang ke perthai ula shim ke dur breu ula shim kum unangpa wat la umlong upapam hanrai ulong khon jong blai bakhoj la pun yo do ban semakhoj satang khendiat sngi yen yo ban rakhe ya ka jingwanong breu ke jong Jesus chang ke perthai pen se ya kren khamba shapang uneuk tin ha ka je dei bat ke jong breu ke jong u sha ke perthai ngan ikata phi kabar play ula plan baro how Jesus Christ what do ikata what do itaka plan ke jong play of Christ kabar tungin pech pangkana ke jingim ong ke tin ke jong play hagat khat ke basa how la don ke jingim how la don ka jingim uneu Jesus kabau Yohanes ul record hagane gospel uletu sepang Jesus uletu sepang ka jingtmu bat ka plan ka jong blai ban ai ya ka jingim syaka perthai haga gospel ka jong Yohanes ngiyo i lai ban bonsen sepang ka jingim kajingem kam bot ya kajingem ke bangi bam jaman kasngi bangenem kam de ya kata kai ke kajingem kabau ublai ukwa ban penpau how nuktin yoi hagane gospel ke Yohanes chapang ke ktin jingem nang nungi yo ayaka bat kum nungin yo ya ke kajingem Jesus la batai sipang yala de komu tau pu ke jingem ngangalong tau pu jong ke jingem Yohanes ngaban riu kat khat balai pusan bat kat khat ke basa pupra bat ka ka baem kalau nong ke basa kat khat basipau hadu khat wei bat kalau nong ke banyau kat khat ke balai pupra shu ka tien jong balai kong kiktin jong u kilong kiktin jong ka jingem bom jikot kalang ke banriu kat khat bapra lap katkum ka team ke bapila bu hakade ka branch ke jong pi ka ong kaktin u blai kalang ka jingem ya baro nang nungen yo ya ka jingem hang ning yo i la ong ba kiktin baro kilong kajing impam jikot bat kadai kalong kajubab kajong Petrus yau jisuhi me dan kiktin jong kajingem bom jikot shu ulang unong ai jong kajingem boleh kalong kaban riu kat balai pulai bat kalong kabasipau kat kabasipau ulang unong ai kajingem bat kajing kalong kajing ai jong Chris sipo la nong kat bat pupra bat kaji syabaro hang ne ngila yo i bau bleu la plan how Jesus ubalong kat tanrai jong kajing baro Yohanes ngam khat sau kat ke ban riu kabau Jesus nga ubalong kalenti kaji sha bat kajing hatu kala biang bangen yo jingem Lana ingin yu ajing panem tang ban tip ne tang balatip ya kaktin ke jong play lana bangila pule ngilai ai ngilai tresitam kata uji suang kani kalong ke jing bam jikot bakin yo itu ya meu play ubay sisha tang mamehi bat yau Jesus Christ yau ba melapa kala nang kabakan yo Yohanes khat balai
bat kat khat ke basau syo jisu ong kumne nga ngala pendan buram yame haka percay ngala pendep ya ta kam ya ga mela ai hanga bangan le nga ngala pendan buram ko ki para bagai be bona gini kisi haka jangan bangin pendan buram yau blengi penjaburam haka jing hakik ten hakikam kejile jengi baro uji suang nga la pendan buram ngala pendem kaya dia kakam kebala ai uji suban bangun le bat bon pendem da kumlung in yo ita ka jingem uji suang ngala pendep ya kata kakam bat kata kalong uji sulawan long beriu siya nakapertay uji sulayalam uji sulahikai uji sulalaki kamba uji sulaki uladik pna lasanar pna ulayap hading pna Calvary ban ba yaki pop jong kapertay uns lasiu ka kuna baro hadip na Calvary bat ulami pat na kajing tem uji sudik pna long lapendem uji sulapendem janai ya ka plan ka jong play na ka benda ka jing penem tengin yo ya ka jing penem day tang da ka jingeng bagian yo ya ka na ka jing babul la plan ka day bangin ngechisha how to play bala pa barau to balawan o Jesus Christ unang penem ngiyo ya ka jingem da ka jingai lapan yapi da ka jinget ken Ephesus lang baar kat khat bapra bau eu bangai hau onam jotsu hanrai yo ka jingem bom chikot hanrai balai ka perthai ka jot balai ngi kristan ki jot shano ka jinget jongi shano ka jingem ba blai plan hau Christ pet ka perthai ka kumno pet ki kristan ki sngi ki pla kumno yau ne ten yau ne Jesus Christ kaba blay ula plan ula buri hau ye ke jingken show ka beneng ula buri hau ye ke jingken show jong ka jingem ula buri hau ki ki ba crow ha ka jingem bangin ma te balai bagane ke perthai ki jong ka jot kat ne laong baga state juga de ke state Kristan majority kampon ye ki Kristan shano ka jingen baro ublay ulat mu hau Chris ula buri ya ka jikan show ki ba krautam ki ba kodor ha ka jingem balingin do ya kata balingin ya kata kala sai kalang ka baar kat khat ka bala jisulong nga ngalawan bakin yo ka jingem bat ka jing bakin yo kerhai ya karu kala nang ka ba sipau kat khat ka ba sipau o jisuang nga ngalawan bakin yo kajingim batkin yo kerhai ya karu te balai mentang kerdo te balai mentang kata kajingim ka bakar hai ka ba balai planau Chris bangin yo kerhai kajingim tongin pulai ka tien ka jong balai bangin yo kerhai shisho ikajingen bangin ang san ng kraw ha kajingen tongin sangin bama ya kaktin ka jong blay nama kaktin ka jong blay ka kren chipang Chris uji so ngalong pu jong ka jingem bam kaktin ka jong blay pin shambau jisu balato bala record ka Bible klem uji so dan Bible klem uji so dan kaktin ka jong blay tongin bam ngin pulay bhai kaktin ka jong blay namar hang nila kan show yaki jikan show beneng baro bangin la banem ka jingem Kristan basisha on ai ka jingem hangi ki Kristan hanrai pat balai ba ka jingem Kristan ka yap hagani ki sni wat so inga pendan kami kata pet yaki jisha ka pertai ka bangem pip pet ki kot ku bor bagi puleman ka sni kalong kumno ka ka pertai ngilasya tu no ngisa lutino yang nak jing bakodor kombo way perlok gajang inang ye pule mensiwa menanagalan
Uloyanga, brother Kristen, ngadan kena kupor bania tu yame, bat kata kalong kadan kawai kalong ying, bat kata kalong ying baru silok ki bei jau belai, kila long kajing syai, kila kata kajing kalong jing plas syaki waipan, kila kata kajing balong gospel syaki waipan, ong ba kani kajing. Kini barang ngut ulok bat kalok, kini ki breu ki barwai. Tang syur yerwai, kili yerwai sur maki. Lara rwai superno ke kantai, ushen rang larwai tenor larwai bass. Lara rwai ushen rang ke kantai ke larwai alto. Bat haba ke kantai ke rwai ushen rang wong amen. Haba rwai pat habarwai ka kentay ushin rang amen habarwai ushin rang pat ka kentay kong hallelujah but ki paramarjan kila khot eta ka kong kyong ka kong hallelujah but yurang ba ki ong ba amen namar ki day ki ba bang ban ruai hanrai ki ba kum kana ka ying usay tan lawan rung ulan tuno bat kata kanong andaw ne urang ba ulas tang bansan na ka jingay ulo it ya ka kam ka jong blai ulo ya kit ya ba ka kam ka jong blai ka balang ka lapan kit kam yo bat bon sen man ka siu blai ulo kampai miet hajing ula kampai miet hajing kalok kalastang ban pet kan riang yo kalastang ban tarai sniu uni te ulo le samna sa shawai pan bat kala ong yo balai ba pi pet miet balai ba pi shang miet kat ni balai pi kelet ya la ka jong ka ying ulay tu ula batay yaki kam makabalang kalay yaki jikit yaki kam hakabalang kado kada kayin kapat kapara kam don syo kajing balong ka gospel kalalong na kawaypat kajing tongin sumarbha yaka na kajing kabangilayo teng na bangilayo hisi na ukres na ublay Tongir perkhat yo kini ki jalong, sekini ki tan ba sekini ki dong. Kajing Kristen kalong ka badan kan bangin day, ay ba kajing Kristen yung ikalong kajing pla. Usaitan, wala letray kli ya ki jing Kristen, but ya kajing Kristen na kirigisgi. Namar, bangim la ban kata kajing utaw bom sim la benut. Wat yalau kon jonghi hanrei la IT no nakabenta jongi baro komno te unom island bat uru yaki ai ke baro komno ken banginam yo yakajingkol khu jongka jingem now jisu bangilangai pole rom kanang ma pragat khat lai puar blay ula plan how chris yakajingkol khu ki bakraw haga jingem kabalai kajing syai kapalai kajing syai hang ringin pek bakata kajing kalalong kajing syai jong kibreu kat kabasawi bakata kajing kalalong kajing syai hapdang kibreu baro kajing mu jisu kalalong kajing syai ya kibreu baro kajing kajong jisu kala kedaulan ti kibreu naka perthai naka jingdom banyo ya kajing syai daka weipat kalanti ka banyalam ni siapaneng daka weipat kalanti ka bangingire banyai hang ningayo bau jisu walang kajing panpau ka bakraw yaw play bat ya kajing tmu ka jong u ka balpan iyang ipat ya kalanti siyaw play kalanti siyaw play. Hatu mentang ye yain ta kalanti siyaw play. Ni yai kalanti jong kajing dom. Banampoy siyaw play. Kajing si siya jong play. Kajing long jong play. Kabor ka jong play. Lapan isyan na haukres. Bat lapan yo hangi ta ki ay kay baro. Uji suang ngangalong jing syai jong kapertay baru tau bayai ban bot yaw Chris ya syok kabadom ngalong jing syai
Berbawan bot yang onam ya akabadum. Hanrai unyo ka jing shai jong ka jingem. Kane ka pelan ka jong blay. Bangingin dan kata ka responsibility ka jingkit kle. Bangingin long ka jing pla ki waipak. Ban pla ha ka badum. Kumbau ne Jisu ula pensyai ka jing syai jong ha ka badum. Larhin pule ka hakat khot ka basan. Kata ka jing syai ka syai badum. Yohanes ngomkat argat khat lai pusan pen yo isu syuhang tu ba ka Jisu long ka jing syai. Jisu la kentu ye barong toya. Ka ba pia don ka ta ka jing syai. Baka badum ka dam lap ye pi. Bantai mat labon ka jing long Kristan ha kini kisi ka lap da ka jing dom. Ki kam jo ka jing dom ki pau teng kren menta. Ngi badan menta ha kini kisi shlong. Yo I ki kubor ba bunjan. Ka jing penyam. Ki can take it on victimize. Ki sya le bor. Nang ta ki kelong ki kena sya penyam. Bat ki wei ki kam jo ka jing dom. Yat. Yo baka badum kan lam. Kat ko pi don ka ta ka jing syai. To yang ngai ta ka jing syai. Ba pin yo long ki kon ka jing syai. Kat khat ka balai pun riu ka dang ka bakat ar. Ba pin yo long ki kon ka jing syai. Kane ka jing khat na ka banta jung ilang baro. Pai Kristan. Jong kane ka area baro NONGSTOIN branch baro ka jing khat yang I ka long. Bangin long ka jing syai. Bat bangin long ki kon ka jing syai. Bat tongin yai ha ka jing syai. Tongin tebe ka jing syai ha ka pertai badum. Jisu la peloy yang ki kon ka jing syai. Ulai hang I kat kene ka kerdan. Balong ki kon ka jing syai. Lat pin pule kat khat ka bakat arpat ulai yang I ka ka kerdan ki kon blai. Kat ki bala pediang yau Jisu la peloy ki kon ka jong blai. La peloy ki kon ka jing syai. Te syano ka jing long kon blai. Syano ka jing syai. Kat kan ka pertai ka badom. Ubangai ka jing syai. Jisu peloy yang ki kon ka jing syai. Hanoi la ngi ya hada ka jing syai kumba ma u haga uya ya ta ka jing syai ni don ka jing slok paralok hi bat ka namu Jisu ukon jong upan ko yang I nakipabaro bat kat bengang ya ka jing syai nginang san ka jing nginang im ka jing Kristan unang pan ko ya ka jing im Kristan ka jongi bangila banong jing syai tongin tip ba ka jing syai kalau mar persya ka jing dom ba ka jing dom ka yele persya ka jing syai ayo ni jing syai kamur Jisu ayo ni ka jing dom kamur syaitan kini ki bor kin yele blay la pala bneng syaga na ka pertai ka badom yau kon jong Jisu Christ baka unsyai ka jing apedeng ka badom but amday tong Jisu ka jing syai ya nak benta jongir bangin syai ka badom kada ka jing syai anda kalau menmit podum pitang shoot be ka jing syai kalau belot ya ka jing tum baro kandom dan syu kabor ya ka jing syai kabor ya ka jing syai berki kamba krau jong ka jing syai lada ka jing syai kalawan ka download ka jongi ki kam jo ka jing tum baro kelaherno ki kam ka jing tum kelaherno tawad ay bangin ang pendum ya ki jing kisam ka jing ina pendum ka jete jing ila nek tongin tepe ka state ka jongi hang hakin kisi ka don kam ya kan ko bor ka bakra bangin syai kan ka jing syai hakan ka pertai ka bedum nama kini ki atli ki bor ki le thma ngakwa ban tu ipi saat li ki tu khana langkot way kaladon ko ka ying kabaw pahat ka yiw lakan roy ta ka lok bagani ka lok kalang ka baru play siya hadu kata-kata bada ka wigisngi unew lok lon pai siya ying na ka jing train na siya bar bat ka lasyat bang ka janta ayaw ray ka ba so sipat ba kalaklet ban permlo
Anula bam dagaja. Kat unang bam. Ikidikidok kibla syet bha. Krem dan belu. Taulah stang ban sat sia ke jingim. Hak ka bakut. Ushim ke peliang. Ukedat ya ka syata sikalok wong. Shim bam api. Balai pi lai ngakom ni. Kong balai pa. Ong mat mapi. Anda kalamat mat dan belu. Kong sorry pa mdai ke bangale khanang. Ngalat trai sitam. Hanroi ka bakut ula kenroi. Hagata kamiet ula lum tar. Ulai pai no. Sejengkur. Bat kata kalok ongkok pa. Tang si kam kamlu pinlek kum ni. Si kilo lelai tem nai ong syu. Tang si kam. Pila kan roi pila lum kitiar kita malai pai jengkur. Ma kalapan ma umma. Ulai pai sila jengkur ke keme kalalango. Yothu yala ke jong ke keme. Hanrei andala kut ketayo. Yo ke jing sok ke jing kemen. Boleh pai sila yeng. Ula ong ila ke kalong. Ngam yo tiak ngam yo dem balai. Ka ong kata kalong ngala duani nak kebentai jong piyo pinwan pai no. Tang si kam kamalo. Pikwa bangan ber sikelo ka ong yo. Haka bakut ka wan pat ke jing sok. Ka kantai ke bestat ke tei ke jing. Yo i hang de kalong ke jing syai. Ta jong lok. Bat pek sakawai pat ke jing tu khana ka ba ban tu pi. Sakawai pat kalong yeng. Kalok kabun ketien kau si kau hai yeng. Uneuk pa ka yeng. Ula duk but duk bor. Komnongan le ban job yaka. Kat bagadang bon ketien. Uru lali bon ketien. Haka bakut la pelong ke jing susi. Kubu breu baru belai. Ula susi baninya. Haka bakut ula le ikandu ik pastor. Ulang pastor ngadon di lok bukumta ngamla te ngakwa banom kren syu. Ngakwa ban susngap nrai ngamla. Ong tau pastor yu ta sim. Nadu menta pi sim pendap ya ke hobitor. Tangi lok je pi labun ketien te pi sedina na ke sakabum. Wat ngui to ke Ani la bitar la bun ketien kabum baik wat keren. Syong. Bat kumta kalau kalabun ketien meroi habakut kala taji. Hagoi ke por kani kalok ka yu balai pio nang nu katu ka mensim ban job ba krem kren syu. Krem ya syu bat nga. Wang ayo kadawai kebum. Kadawai kebum bakam no wang adi da ka nga kebum. Tagadaw ngam kren syu yipi. Ngablong kren syu yipi. Bat ngadwai yo balai ba ngalaban job. Hak bakut kong ailem se ketua dua kebum. Kong ladang au beriu bangakran bon ketien ya piti dan kaman ai ke dua kebum. Hak bakut ulang. Dai tang ublai ba ai borenga. Itang blai hak bakut ta kayeng kawan ra ka jing suk badadu kata kapor. Kata kalok kalsang ban sutho. Kawan ka jing pha ngio iye kini kisngi ba ka jing em jongi bangin long ki jing syai. Tongin stang na yeng. Tong yang stang kejing silok, kejade bagi kon, kejade sebar, kejing kam kejing tray berhang dong lo. Pi pin long kejing syai, ji suang, ngalong kejing syai ke pertai. Hanga kadon kejing syai, ngalai pi kejing syai, to pen syai. Laka badum, lada hayeng ki dom tongin pen syai. Kenang bangin yo ia ke buram ke jong belai. Kadu agak ke por. Ngakwa ban penkut yang kena kabor. Dan kini ki lai teli ki poin sebagai kerana piu. Jisu kajingem kajing syai. Kilong keberan kam hadu kata-kata. Lada ngila yo Jisu. Ngila yo kajingem. Lagi eman pulih ke tin ke jong belai nginang sana kena kajingem Kristan. Nginang ngek nginang laban yale. Ya ke pertai ke bedom ke besneo. Kebalai lada ngi donau Jisu nginang jing syai. Kan ni kalau keberan kam hadu kata-kata. Tonginem kajingem batungi lang kajing syai. Kapertai kayale hadu kata-kata. Syaitan. Uyale. Pikat mau. Gospel jong Yohanes jong basipau kat ka basipau.
uji suang kumni unang to om syunawan banto hanrai ban bonyo penyapru bat on penjot de uniu de unang to utau di syaitan on lawan une on penjot lar piala uji sung hanrai ngalawan yap hadip nakal bari ngalami pan naga jingtem ban ai ka jingem bat ka jingem bakar hai tongin sanang ni to blem kerku nakabenta ka Nongstoin branch ka pensakilya pa ka sngi ya ka san post nam stang nang ni chikmat ringkat pa ka kubor Jubilee ksia u Jesu ka jingem ka jingsha nang ni chikmat stang bangin job nado na yem shabar ngin yo i ke buram ke jong play kan teng shan shakene ke dong ba ke de ke jaka blame kurku nakabenta ke buram jung amen. Bentang ini yo izin pembina kemenang kong nak kaliang jong ke branch mat kemjuk nak kepalang. Reverend Chairman, kini kalau ka program nakamta sibaji steng. Nyok Chairman dari Presiden Jungi Reverend Dr. MS Nongkren. Nyok ya kecing pulih berdua ini teman besan Jubilee Nongsiang. Nyok banlum ya kecing aingu, kat penginang nyok banlum ya kecing aingu nyok choir, special number, standing choir. Nong pendeng presteri, standing choir Balang Ublay, Mekhalia, Assam, NONGSTOIN District, nang ta Emmanuel Assembly of God Church, Western Khasi Section, nang ta nakabalang presterian NONGSTOIN, bat na standing choir Bible Society of India, Shillong Auxiliary. Nginyo jingkren na Reverend BTS Langsti, ibadai secretary jong ka Bible Society of India, Shillong Auxiliary. Kijing penbena nakaliang jong ka branch, bat kumju nakaliang jong ka balang, bat kijing penwai. Kita gilong kijing penna balengkot, kublai shibun. Mr. Chairman, nakaliang jong ka balang, gidon ni kijing penbena kumni. Ki volunteer jong kabalang kali atam mi kawe ki yit khmat but we shabi kali teladon kino ki bakum penhap kin sabha se kendu yanga lani ki volunteer jong kabalang kabalang kali aban penbej ye ki toilet kumni nagam tak sinrang ka toilet ke bala penbej kalong syapo jong kan ka pandal kaba ngisyong bangi sini Bad nam tay kintay pat kadai katay syadin jo kayeng bane syapang unu umut pit baji. Tiladon kino ki basudon kam kin sabha bansale kumta. Ka balay ka don ka kotonik selfa ya ka bawa lawan bandi do way u rangba awalayo bani penbej bat ka BSI Nongstoin branch. Kumtala don kino ki basudon kam yerini ke kotonik selfa kin sabha bansi thiet yaka to kabalang kaliyo ban penbej kumni namta kini ki koyar ki barwai kini ka jinseng kebamenta nakamta ka standing koyar jong kanong cloud presteri kanso bahaban selech haga yeng jong ikong Miss Lindas nang taga standing koyar jong kanong NONGSTOIN presteri kanso bahaban selech rung ka yeng jong ikong Manbhalin bat ka standing koyar BSI Shillong Auxiliary kanso selech rung ka yeng jong ikong Duty Nora Bersat telah kerpat diki koyar bakan sobha ban syong ba tu ki jaka ki jong phi bat ki traying ki sawan ya ka ban chawi phi ka
Besan Nakam ta jong pi ki para bangej baej baro ki balawan second ki jinseng kabalang presbyterian NONGSTOIN kalap deng kelu pi iwe kum ta hadin jong ne ka jinseng penso bha ban sia rung hai kini ki yeng ki sem jong ki para bangej ki baej ki jongi ki badan saudong ki ni ki yeng mani nam ta ki jiron kam hakamet ki jong pi bat ka jingkerpat jong kabalang kalong ba penso bha ban om yarung tang ki ni ki yeng ki bahajan dari penso bha ro ban yarung sik tu ki yeng ki ba kham paji ne ka ni ki yeng mani ro kan yarap pi ba phela ban poi kloi ro sibet ha ba piwan sekene ka jing seng ka ba arstin bat ka ba khadu ne kaliang jongi ka balangi kerpat ye pi iwe hadien ba pila yang itu kijaka kijong pi kijaka syong kijong pi banemi sipor nam tap penja thaj ale dia tingi kerpa de pi pen sobha ya ka ban ye pet gitar kijong pi khnang ba pen om indo ai kini kijaka bat khnang ba kan omlong ka jing pun kam ya ki volunteer jong ka balang te pastor Sherman kini kilong kijing pun bena na kaliang jong ka balang ku blai sibun Tu kublai sibun nak mta ke jing pembina barok ki bagal yo la kalau nak liang jong ke brand smart kumjo nak liang jong ke balang menta ingin sapai artat ha menta ke ban pruai no swans ki kublai ingin sawan pat ha ke jiseng ke barsin ke por sibisteng te hane ke por swam pruai ni jiseng mla ban klem pen pau ju sungu yo blai par ai kublai se sin pat nak mta ke jing menta barok ki bala pendep jo ke kamram kumbala senya namta jong pi Klem rajer kerteng, lagalong naru na lam plek tin jong blai, nong matang jengo, ya piki choir ke bla ai jong kerpang, hani ke si barro kam kerpang na kamtai I pastor ni Rev K Nongpluh, I bla ai ni khobor tin jong blai hapneng jongi. Ngai ke khobor pa pi bla ai, ka long sa ke jingker khu ke krau, na kamtai jongi I wei pi wei, ha ke bang I persang ban pe barok ngela ngap, bala sa skor bha te tongin mi na kene ki sekri ki breu ki ble priang ya ki jingker khu ki bakan sai tam ki banam ja no lanol no ha ka gm ka jungi ka bolong yau jisu ubolong ka jingsai mat ka gm ka jungi iwe pewe te khuble siwon pastor namta khobor pa fil ai bat ha ka select napre jungi kom ka branse kit bok kirwiang bar ni duai boble ni ker khu ye phi one panon kam ye phi ki sap ki talen hakapan sami kebok tin jong play hanu kijaka kebok play uibit na kamta jong pi te kerpat bin sebam kan mau lem ro yengi kum kabran sang ne kita don kam sibun ya ki ke jing kesan lang na kalin jong pi ke jing duai ke jong pi nam ta jongi te menta ngin kum tu kum ya snyo ngin se wan pat ha ka por sibisteng te ngin ya penwai no shwa ini sekri jong play da kapan ya snolang banirwai ke jiruai ke basipo Kajiruai pasipau bar sesin pada buram ngaso kerpat I Nongkren belai jingkren I Rev K Nongpluh pin sapelajar ingin kepor dah kejingker ku penwai ka jingsai bar ka bor bakrau ka long ka tenu belai siken no kamla bandu dah sisa kan sa scam kajiruai ka pasipau tungin sebab yang Ka jing sai bhat ka bor bai krau ka long kai ten up le second no kam la bando dam se sa kan sa skem các tin ba te yang kum canh ngập ba đập ta chinh ai cái ai bên bao khi cho ba ba cả trình lòng cối ốp lên kì cổ lar join kom kaskim da lei kem la kem second no kan om
jai ka tin oble jong e ke ko lar jong o balashon ke ba ker soi ngor la pon kalen te per nai em sa neng sa kle ke klor Atu ai baka jingai ei ke jong Jesu Kristus trai kandap yang ye ki khon ke jong me paro ka jing i ke jong blaik pa na bom jikot ka jing slok ke jing pentengan ka jing pencet bor ke jong men semakoi to kini lai woi play ke loreng kat kan ke jing syukri ke bangila syukri me hagan ke step ke long lam rangkat ba ke je sang ke benangsa jong kan ke singi long lam rangkat ba ke ru khot ke jong me ki badam ki bakhat karpan ya ka kateng ke jemo Jesu ki ba shashi tamru nam da ka kateng ke jong me ki badan ke rijeng i pat kalang ke partai na do mentasya to ki bom jikon amen amen